Shubor nakashlem jong unong san hima. Ha ka wei ka jingja ka wei ka long kmi ka bade ka lok jong wei u he shipai sun. Kala sha bat bor, sha blackmail bat sha pen kala nyam jubor ha wei upar kelas barim jong ka ringkat bat ki par lok jong u ka belajar Hanakpur Maharashtra. Kipulit kila kemno ya arngut kinong sha keno ba khmat e kat ba yu wei pat unong lam nyam u badan ketilang kipulit kidang pha ya ka kinhun jong ki ban thuat yu Madhya Pradesh kini ki arngut bara sha kam ki kenthup yu Ayas Madare baru Amin Sheikh. Kani ka jingle don bor ya kani ka longkmi ka lejan adu usnam harja arpusan ka badang beteng hadu menta ha usnam harja arpusan kat badang don ka jingalang ha ka wei ka hotel kani ka lok jong usipai kala sha pha di kya jubor ha Ayas harian wakla tip briu undi Ayas uladap ring video bat shondur ya ka bat sedang ban blackmail ya ka dak beberngam ban pha yaki video show blog jong ka bat ban pensap yang ru ki social media kani ka long kmi kala thuru bakal sha bat boru bat sha tu hadu saulak tingka ka pisa ka video bala sapryang mentala sakhiya ki sabut ha ba kani ka long kmi lo yi bakal yam bat kerpat ban pelat ya ka kat bau Ayas udang bat yaki ti jong ka bat gran yaki kentian yam haringkat gajing persat leer haka kani kalong kami ba arfu snam kala keno ru bau Ayas ushat ra ya kenja ha ubilor plastik bat penbor ya ka bandi bat ukran ru da ketian urdu bat persat hakdur khmat jongka bat kam bagade ke chile jadu hashwa ban bat bor ya ka hakalai phui dar ujimang pat Ayas bat upar lok jong u kila ra ya kani kalong kami shakal meshwar hak ba unong le anyam u Hazrat Maulana ubade na kashnong tamya na Chinwara district Madhya Pradesh ulale ek jingle nyam bat penbor ya ka ban ong kubul he nak benta ban pen kala nyam hadian kani ka jingle nyam une umalona ula pentikna bakani ka longkme kala dap kala syakan nyam Islam bat la penbor ya ka bakan bamdo bat ban pule ya ka kalma hadian kani kila ra ya ka syakawei ka hotel baru Ayas ula bat bor ya ka kala keno ru bauni Ayas ujuan hayeng jongka bat persyang ban bat bor ya ka kipulet kila penrong muka duma halor kani bat kidang wat ya unong le nyam ba pen kala nyam jubor ya ka